ban wanra ya ka khui ka suba bat ban penbelin ru ya kin nong Shnong ba kin long ki ba atakar ha ka kam le khoi ka bade ka we na ki kam ka ba kong san tam ha ka jing imbriu ka bade ru ka kamram jong u nong Shnong ka dorbar Shnong Umbuda ne ka step kalayo ban penlong ya ka jing Pynkhuid Shnong ka ba sisin sisnem ha ka ba ki pai ba nong Shnong ki lami renti nala ki ying ki sem banra ya la ki tiar gitar ban ye Shim bynta shirahem ha ka te ka jing Pynkhuid Shnong haswa ban sedang ya ka te ka jing Pynkhuid Shnong u MLA ka Nongpoh constituency u ba meral bons im ulawan bat pli pai ba ya ka te ka jing Pynkhuid Shnong kumu kongsan ha ka jing ya don rakat urang ba Shnong ka Shnong Umbuda u babu CBCM ki de khot ka dor bar Shnong ki senglong kami lembat ki khun samla kan thei bat chinrang haswa ban sedang ka te ka jing Pynkhuid Shnong na ka liang u MLA ka Nongpoh u ba meral bons im u bala sha khot sngu bha ha ka te ka jing yalang ulayo ban bet ya ki kitin sneng kitin kraw sha ki nong Shnong da ka ba ong ba kum ki nong Shnong ki dei barbor ban ye trelang ba ki nong yalam ka Shnong bat ban but renti ya ki kandon an jong ka dor bar Shnong kham tam haba ki nong yalam jong ka Shnong ki thmu ban wan ra ye ka khut ka suba hapo ka Shnong ha ka te ka sngi na ka liang u MLA ula pan snge ru ye ki matri kam ki ba kum unong mi khmat ula yo ban wan ra ha ka te ka Shnong bat ha ka ju ka por ula kular ba undang beteng ban pun urlong ya ka jing angnut ba ya ka jing don kam jong ka Shnong Umbuda ka Shnong Umbuda ji kadai ka wei na ki Shnong ka basa din tam hanong po konsensi hagipor ki ba menchua omdon surok omdon school omdon light omdon omdon AA nadu usnem sijar kandai spa kandai po andrew ki wei la yo nut ngingim yo hare nadu usnem sijar kandai spa kandai po prater ter hagaji kendu jongi badunong wikmat ubarim jongi i doktor didi lapang bamkwa hedwar ublei ngilayo shibun kijing mentoy tangba patla ban pembiang ya kijing don kam jong ka Shnong ga jungi kane ka ying ka badan hangne langma ka sangti jong doktor didi lapang ka surok ka bangyo ka de langba ka sangti jong doktor didi lapang ka umdi ka bangyo de sangti jong i nangta kiwi ki jundon kam ki barit ki baria lang baka sangti ka jui hanrai badu hagane ka por hadin ba mapi pila shimti menta hagatem ka baar ngilayo napi artli ki grass cutting machine tengamla suban kan mau kiwi haki por menswa badang shen ngilayo ya kane ka stadium ka badana khamat kabalayo akapor joy mahe di lapang lapan prai kana kadau ka jing bombit bombiang layo kan ni ka bi itenan tangba kampat long pura yo tang ka VIP gallery dang don sipun ki jing don kam ka full covered gallery ni don kam baro saudong kenang ba kan pen mentoi ka Shnong pen mentoi kinong pendon kam ni te kamadan na ka benta ka jing don kam ka klop te kwa ro ban pen pau kan ni ka por in sabatai me ikhambha ngi yatip malu mala banakaliang jong i tang da ka fun krem jing tho ka babnya ka surop ban penia so siu molong shiteng la dep sanction kat no sanction tip mai henry ngi la yo ka jing tip kato gane baru surok nang ne na mod jisu banyai langba ka mauro shadu ing dobar mauro uteiru ngi la ya bana wur ba udon jingkermen kataru mai in sabatai khambha ya ke jingdon kam jungi ya badu kumba pila yarap ya ke jingdon kam ji henry kumba ki khun kan ang mi kisi ke dawa ka jan dawa ka juti dawa kine kitai ngiru kum ki khun ki jumpi kum ki parai persai jumpi ha ka imlang ka salang ngidang don kam sipun ba ban pan haji sala soleran klem dapan ro pila pedio kambanan ngi kempan i badan kam ila ai utau surok rong ikempan ngidang pan sane spreng Shnong namar bude budlum jong ka development bahabania charum sane ila ai te senglong kumir ki lapan ki di jing angnut ki bada ki post nam lapan aku porje mahe di depan kempat yo te dei hok iban bakin ya dawa ban yo la ka jong ka yin ka bakarpang bakin sandur para long kumi te kata de ki jing don kam te ka bakhatdo kajing ta
ya ka imlang salang kajing tak ingikum kinong yalam kaying kabah kapor jung imahe di lapang ila penyok lengba kata ka IHSDP kaying baduk kabalaya kentai agi Shnong beper hadin belapan mangap hamsim pediang mangi ladon ro kajing perkat bakla po Shnong ajan ya pa Shnong henry da kajing ya mir jumut ngilala ban pediang ya kajing baduk ban ai kajing syakri ya ki para Shnong ki baduk ban wan chong wan sa Umbuda lambag jitip kedor wan Shnong Umbuda nadu usnem ar hajar khatwei dekat nosnem layat mentah nadu arjar khatwei lasdang syai but ar hajar khat saula dep si benta klem alot klem yosyong lawan daki rusyum kabu banle kam auria da kabu brom masosi ban keren kumta don gibawan sim benta ban wale ki kam auria haying bedok kajing bam jing di klem akor kiting kise kila tapluk iking kisam la ipang nut sisa la donro kilong yung bapat kaying kasam na kadaw jong kaying bedok dada kabensim ka besokya ka dor Shnong kabu akmat jong pi ba penyarap budin kloi kat bala lem gumta ka dor Shnong kala dep maham arzin laisin ban persokot kubor lali kenduk minister lali kenduk ya kino ilam jong ka arban klem na le no baka sarkar rindia kala penmang shipho kulur tamne duna hante hadu bala du biang yang kata kaskim na central hub and refund kila le biang na ka state ka second phase la le kumba rap totally ki unit kiying kitunum but shispa arpo tam ki family bade bani ok chong te klem la bande but mentala put kate kiying kasam te le se kande gasin ka pakatu nakaliang ka dor Shnong bangin penpau kemaju pikum lokal MLA baka sarkar kala inok beng kala beret ya kapisa jong upai ba nak mentau baduk klem pendon kam ya kita kiying ki baduk klem ya syong ngilap ha syong ya ki long ying kado kane ha ki sau snem ki baladem ki bom don ying don sem bat la syak IFIR na ka department baduk bakimbet pen syong sinana ka mentau pai ba klem Allah dia pai ba ni penrong yang kita gelong yang syak IFIR ni sosi ban perso baka sarkar kaba ai yang ni kakang penban bat penjat penban ni imlang kasalang kumbonong nong tedakan ni ka kentin jong ka dor Shnong ni kuat ban perso long ba jong pi MLA badan borom jungi na lorba lakhya ka kam ka jam jong pi ba pin sim kialang na ka benda ka jing bahalang ka jing mentoy jong pait nong Shnong bat kham tam ka Nongpoh town ka bala kemi nanti baneyo bane sim bentalang hanre khatdu ni sa tang mangi Shnong ban priang kita kijing harukom ki bala don hangne bat om tang dakatin ki kwa gumama phir piang nut ngini alam lang ban pe kita ging kesem ka ying darbar ka don hangte community hall ka umbang di ka musem lala ban le na ka department concern Henry ngina ka por Shnong ngila ya sutu jemut bat ka pici department bade ban ai kerpang ya ka jaka ban stok ya ka umban yo bagi besong basang tekin yo ya ka ketar ngila le na ka por Shnong dai bori barip daga jingnya surit daga jingnya keren lang bagi department ngila la ban le ban bu ya ka tangki ban yo ban supply lang ba ka JJM Henry ka JJM ru kadang sakut aduk menta nang menta umbang di transformer ba kerpang na kaliang department kala bu le se mentau la jan sop sarang la banduk no ke connection ke bakmi lenti besong basang tu kin yo kalai tikine de kintin bakwa ban solang yapi ban ban Pielum lang naga benta ban ya Pynkhuid Shnong tip kano minit kin ailat inga ban keren namar ba kadi gawi di gijinya lang ni ba kham ya bun bru tigimat kidon sibun ban keren tang bayo slam palat yo that di ba wai bun gigi kwa he ban keren habayo kum gani galan tang banamar ba kadi gasni Pynkhuid Shnong ya lese yo ngan num tu than ni ko porto wala dai ai dai do ji rang ba Shnong ru ten re tongan persang ban put apo sipo ka san minit nang biang yo nang la he ba ap ka jingkhuit ka jing suba ka de ba kongsan hado kata kata habang ipe ji saudong saukun jong ka dong ba kathan
ke Shnong ke bengi idon ni haka sor Nongpoh hebor kowi ke Shnong Umbuda ke Shnong ke ba don ke jaka ke bolong madan ke ba itnat kidon gilum ru kilum ki baret kimde gilum ki bajrong ke jaka ke ba pangat ke ba baro ki kwa pania song Shnong song thau hang ni ke ba don hasnda ban hajan jongka ne ka sor Nongpoh ka bi ke dongi nomor kata kum kinong song Shnong i rangba Shnong i la persngo yang jing ya linti jong ka Shnong mensua bom pat don i bat kom ta tu cha jandri gi jing yalam gi jong ble ha ka ba karoi ka par kila sedang banwan na du gitu gi snem dai spa dai bu pra ter aku jeng long MLA ke jom i let mahe doktor di lapang ila persang kat bala bat ila le sibun ki kam ki baba ki bangi gim la ban kelet kum ginong song Shnong om tang Shnong Umbuda dari ya ka them riboy ke Nongpoh kan si yo ko we bat mata ke si bang idon ha ko kum ni ke por ka bangi keren ya ka jing khoi ki jing suba ka de ko kum san in sedang suana rempe na ying na sem ban le khoi baro ngikwa banle kong ta laga de Shnong ki lenti Shnong ki kerpong ying ki plau ying ki school ying dorbar ga ying mane kano ke jaka ngidon ngikwa bukan long ka bakui ku suba bat kejing persang nagaliang jong ka sorkar ban pendit penbiang ya kini ki benta ki bapher laga de posor laga di hanung kendong kajing persang hagi ni kendiat snem ki belalek kumno ban penkubor ki dor bar Shnong kumno ban penkubor ya ki seng bapher ki bran ko ka Shnong haka bide bat ka khut ka suba bat haka ju kar kom haka bide bat ka song sngan jom ki nong song Shnong haka bide bat ka jing song sngan jom ki kinthe ki na ki khlung ki bat kham tam Namar kata, kadai kapor, kapokong san, kapokong ginong siyang Shnong, gili bendon kapokong perkat, bagin ay kajingnya trilang, bat kador bar Shnong, bat ka sorkar kuju. Kador bar Shnong, kadu tia, adu dem, ban penbit, penbiang, nakamta gijing don kam, nakamta ka siyong sup, siyong sengai. Apo ka Shnong. Bat kani kajing don benta, mata ka segiru, nakamta ka babhilak hot, yang aku, MLA, don kat. Kadai si benta, nakamta, kumno ban pentikna bagador bar Shnong gadon gajing ide ke bajan ban ngau MLA ban pentikna bagilat jing rap kide ban poi hapo ka Shnong ka jumpi keren menta bakan long menta mla ban le menta tendre iron kam ya kapor na ka menta ban pet penbiang madaga sgiru ngas don gajing sokhya jing sha giran shibun ki program ki bangalapan be na du kapor hashtag tendai biji ha ko Shnong dan rega dor bar Shnong yo pia biwan ban khot na sumo badan kam ban wan ni na ka banta ba ki ku bi ba ken sufu e jinga identiti jong kam teng la penjalan no program ko sibit sa arteli ki badan teng lawan ni badan step ba ku shibun ye jing khot ka jong phi ka ba phi la khot subha ban ya don rangkat ha ka na step na ka banta ba ni yo ban pli ba e ke jing Pynkhuid Shnong bat ha ju ko por na ko banta ban yo ban ya phliu jing mot ka to ne ba phi ke nong Shnong do e habangi kumagalong man ne habangi kren chaphang ki jing don kam ha Shnong ka dor bar Shnong ki la pen sngo ye ki jing don kam la do ka la pri umbam undi am de ka lenti ka sengkien lam de ka lenti ka ban lek cha lum jing tep ne la chan marling na chung bodo to na pan kan mau yu be to ka kam ro de ka don kam ki seng long kami ki la pen sngo ye ki jing don kam nang ta ki wi don kam ki badon la po Shnong sya ngan pensngo shwai ki kam ke bangila persang banle ha ki por ke bladap in sa poi suki ha ki le ki mat ki por ke bladap kadon ke jing pensngo na ka banta ban pendep pia ke ni surok ke ni ka berum nang ne nalat nang ni ka ban ni ban ya so ban ka maurok ban kam pensuk ke ni ke lenti ka ba ngila pha sedang ye ka kam di sedang ni
Hagi ni gisngi hagi ni telang yang try lah bende hau Desember lah ni. Po Januari kin sedang ngaban pendep ya kena surok bagan mi dong ni di surok rong. Ko kisuk ban lepan wan kumki pai ba nong Shnong. Kadi ke komitmen ke ba ngadep ban kular ni puar ke baladep nang ta ban sup ki nong Shnong ba ban rung hau Umbuda matang ditang kani ke we ke surok. Kani ro bala khamnya lah. Di ngan sei keren ba ke dorbar Shnong mauro. Nag mentala nang la ban kampen he di ban kampen he kini ka lenti hani marga ni surok kebrung nang ni ro kam-kamnya ai ka po Shnong mau ro te ka ni habdon ka alternatif le ne galat bandrum hani na marba kamnya te put Shnong jong phi ngat rai kut hani tu ya ko titu atu andi mau ro ting hab kerpat ya ko bar Shnong mau ro di long jin tu tip nang long molong ma pen he ki ai ni kim ai ka shong haki trai jaka ka tanangau MLA tengah kwa man pen he ka surok tang ba lada air ki trai ko no jile kan kut no kai tinggi dan kam gaji ngetri ke dorbar Shnong do. Ke dorbar Shnong Umbuda, dorbar Shnong mauro kidi ki balok kumsipara, film kumsipara ne pidon. Piestu jumut igobun ki kam. Kini kemadan bro kidi jing piestu jumut lang baru ar dorbar Shnong. Di hagen ni ke surok ro nomor gini keren sepang surok na kuwa ba pin keren lem na galeng tempiru nomor ba kan pensuk sibun ladang yo gelenti ke bakam he bat ke bakeluy. Kum gejing pentip ye ki pai ba jong ka Shnong Umbuda namar bal kumju ru ya ki nong Shnong ge bahap po jong ka Nongpoh Paris ni dan shen idang penbe ban penhe no e kene surok ka tu kenro ka badang sateng na du ka por jong ka centenary mo du tu kenro hani hapo Paris ni ka bala sa slam hala palat chiko snem di chandra la polisi ka khat sao ka san snem ma de ya keturu mentangi lam khatri kala sedang ka kam ka kendro ngin pendep dia du kendro ka behe antu kenang bad ku compound jong ka Nongpoh Paris paro kan long ka behe ka be itnat ban suk hamtam hagi porlong jing seng marba ka Nongpoh Paris kan sapriang ya ka seng rangba jong ka Shnong Archdiocese hau April jong snam arja pundriu jong snam banwan bad kumju ro kalumpung jong di seng kentei jong ka zone 6 hau penai march te ketu ngini lek kat bala pendep haswa jong ketu ngaku ta bet sup ki nong wan jing seng hapo Nongpoh Paris bat kadi kelenti ke wan Shnong jong piro kan kham he syusyu na lor kata iti benta nadu na lat muro nadu na lat sajer la du ban sempol katuru gensa sian gen sedang ban penhe ya ketu layo ya kecakah hapo IB jong ka PWD kumju rungai kumle kerpang ya ka mission jong ka Paris kibal ai song bahaya ke Jakarta du ban penhe ya ketu Jakarta ter hadu ya ketu kepak ketu ro kan du no ketu kepak kan dan su kan he ketu junction hatu kenang ba piru pin sup ka lek kawan dan gijing seng ke beli on school gini kita maka ka jing ka ba crowd tam hang ni hapo lat Saint Paul he di porbolong school nomor ba kamnya kalenti garit kinong le kinong wan kinong yo nong hat ka yo step hang tu boleh kai pateng hang tu bu school hang tu de kamnya lah dengan penhe itu bentaru dengan tak kadau beli ngai tu ipi kene kenang pitip kum kinong Shnong nalor kata ai ke jeng trilang ha ka bede ba kene kalenti ke bawan hang ne ro kenang ba dorbar Shnong terpat penyerap ban keren nak yang jengar man sakren dorbar Shnong ko moro kenang wa gini yo kalenti ka ba he ka bandrung sini hang ne kala kham klui poi po Shnong yo phi kala kham klui ni hang ti kana kham khamnya ka bangir ban kerpat ada ka surit ya ke dorbar Shnong han tiru te mo ong mene kana surok ko banya so hang ni nang ta kane ka balik chapo yo mulong kane ro kane fast pace la dep ban sanction bat lamut ban sedang himan kane tang hadep ko bar ki barep tu panang ra barep kan rung nang ni kemud bagani fast pace kalau dia bani sanction kita sedang train no hi nang ta katu ko banang sa nang tu bani so hadu yung mulong kawan ha gani ka face jong ne usnem ar hajar ar pusan ar pundriu ha ka bangi nang up ya ka sanction kan pensuk ya pi ka lek kawan la da lek chali ju Nongpoh pe ma le pi chetu kitan pim don kam jaman le ne ba kala don kalenti ka ba bit ka ba biang bani so che gitu Shnong ka dia nam ta ka jing mentoy ba na ka banta jong pi ki i nong Shnong ki bi ki jong ni kenang ba pim la ban pendon kam ne ka ha ka kom ka bit ka ba biang ha ka be di nalor ka surok ha ka be bat ka mahabagi keren ya ka khut ka subah ha po ka Shnong ka gede ka ba kongsan
Ngisung thu apo Shnong jong pi hang ni kam jinjar gidan gidong giba hat yo umre kum bejing thu jong dor bar Shnong te ngidang pin hab ya sha sipor ramar ba Umbuda ro hab lang apo kejing pentri ya kaneka Nongpoh combined water supply scheme kaba thmai kani ko badang suyo sanction ya usnam arjar ko lai ha kaba kam kanang yat menta pade berki yo si egi Shnong ni jongpi giba kitengki egi hapo jin guru haneng kamno kan ku umkur ka den ring ngi scam ba kani jing persang ban yo ka de scheme ga thmai ga ngidang yo na ka banta khamtam nam ta ginok Shnong gi bobun yo gi khat phra tar li Shnong na du na mau tunung sedu sang bangla ke de ju ke skim nam ta ginok Shnong jong pa ro jong ka Nongpoh town ni ro ko we ga kan thup ni Umbuda te kani kan ngi scam ba kan nom de su ban slam na ni sha tam ngam nut ban ong thik ba kan dep hong tau banai hong slam tam bangi nang kentu na ka por sa ka por ba ka PHE nam ba kontraktor ko kontri kin pen kloy ke dengan kam kenang bagi nong Shnong kin la ban yo ya ka umba mumbi ka ba kuit ka busuban mar pemdak sengi ngidan ha ke program jo kin pen kuit Shnong ngi suthu ba kalong ka ba kongsan hadu ka ta ka na ka benta ka jing bit ka jing biang ka jong phi kum ki nong Shnong ki ba it ka ner ka ding benta ka bagi nang don halenti ban pen biang pin subha ban sha nong Shnong ki wi benta ki ba don kum kijing penbiang na kamantai kinja telong nang ta kabadi bat kini ki kijing penbiang ya ki ki bangiyo na ki badan lepa ki telong ki badan ki no kilat ki bagador bar Shnong ka snude na kamanta ban pan kijing erat ki la ban wan mi ban pen sngo ha kabadi ban kijing penlang ba kan kunsuk ki nong Shnong la ga de ha ka ban tong di lan ne ban lek sajan lan ne ban penon kam ha ki no ki rukom ban sum ban sajro kan nong bijing mentoy na benta jong phi ki nong Shnong bat ha ka bede bat ka kiwe ki benta ki bede hang po Shnong kan ka sngoban ai kubleng terpang ya kedor bar Shnong ki bala ai ki jing trilang na ka benta kan ka stadium kan ka artificial turf na ka benta ka football ka ba ka sarkar kila sngap ya ki jing pensngo pensngap jong ko MLA begini yo kan ki di ban kong apo riboy apo riboy ngim pat don ka artificial turf kamadan adu mentah kani gede ke banongkong apo riboy ka bangidon kamadan football ka he ha ka ba ni ai kuble kerpang ya kedor bar Shnong sa sisin kuble si jarmu ya kedor bar Shnong ya ke sport club ki bal ai ke jing trilang ki ba ai kloy ban sim luit ban sim na ka benta ban yo ban ora kani gede kamadan ha ka ba ka komiti ka ban pej ban kni ya ganeru ka dor bar Shnong kan don lang ki member lan ki dekhot ki ban pej ban khmi na ka banta ki jing penyak be ya gani bagi tournament ki ba pher na ka banta ki khun samla jo ka dong ka than ka jongi na kini yo ka jing mentoy ka bun na gane ka jaka bat bahawa kani ka jaka kan trikam la saya cisngi kila amdi football tournament kila bande kino gunung jing la kai ban hang ni ngi kentu ya ki nong Shnong maru kan ni kalau bijing mentoy ya fi la bande bude dukan cha la bande dukan koi la bande kino ki jakasa ki guest house kini ki fi ki trai Shnong ki badan jaka ni pin so bahaban pentikena ban pen kre alpai bokum gitaru kenang bakan long bijing mentoy nang utai jong fi pin im ma fi pin kamai ma fi na kata kini ki kajing long kajing man ka bangi ki don kam ta ma ka we kesngi kin don sibun ki ban wan ban rum ban lek ban pedon kam bat ngi kentu ye phi ki trai ni ba pin pedon kam ya kene ka kabu ha ka ba ki jingarap mde etang bangi krisyan halade na sarkar ka don kalat kalenti ban yarap na ka banta ki ba sengkam la jong lembaga CM elevate ki samla ki ba nang ki ba start ki la ban apply online ya kene ki badon ga jaka ki don ga kendo ga jaka pensiona guest house pensiona ki kin jaka kamera ba pin IY man hanung po menta habaki wan ki ba nabar kim don jaka sa kata kene ki sisa kum MLA ki don sibun ki wan ki kendo ya na ki ong don sa jaka sa don sa hotel ki kuasa simit armit laimit bat kom ta der bun be ere ki guest house la ni ki hotel kini kita cipi Nongpoh jong air. Jadi kini Shnong jong pi kini kawai ni Shnong kiba kumoong mana kaba madan kaba kita ka kasya lada ki pi ki try hani ki belum try hani kita ka
subuh pim don lat na lede pan jengarap na ka sorkar ga yarap ye beseng kam na jong ta kidan gini jengarap ka ban apply ha ka pun yo ndai ka bakan long ka grant cispa ke subsidi ke ban yo persen ke subsidi persen 10% ke ba lai persen bat kumta ta ka ketui ke nong song batun Shim ma bakan Nongpoh kan sanang kiu na ka snem kan ni jing sedang beling ngepet ngoi pu ye kidukan ye ki jakasa ban long try hani di mo pi ki try te ko mo ka di jing mo toy no da jong pi baro ngin ap kmi lti ke kam sorkar kan la ban ai kam ye baro dan ndo mene ha ko bede begene ka project ko bala slam ha kene ka ying betul bang ni gede jisa kade ka integrated housing development project na galian jom ka sorkar pedeng ke bala slam kene kala sange sipor ke hadin ke tu jinglong MLA ke jongang kan mau wilayah budin yang wilayah keren layo itu additional unit bagi unit ke benengkong tu mungkin plan ka jing mudur bat ke jing penbu be ke estimate kilom kumba arspa pusau tendi kumta gidon haka estimate kidang la ban pendep nongkong goma prako diwi ke bedangsa la don gi keren to porro banang penon kam ki jing kendu bat ke Shnong ka list la ai kila approve bat kumta return dari ban phasong kamdon kadon hi ke jing sakut hapedeng bat kamian ke kadon ke jing teko nang liang jong ka Urban Affairs Department bat kumta return ha ka bedi bat ke jing yo bisa nang liang jong sorkar pedeng kila pen sange kadang sorkar jela ka ban thaulat na we ban yo ke jing ram ban pendep ban yo pen sa no bat kumta return de kadang don ni ke jing deko jong ka kam hang ni ha ka ba mentan dalawai ke program bat kinong ilam Shnong indik pe chati indik ni daladi bat bakum we meli jong phi ngan don rengkat bat phi kata ka dewi ka ba syai na kwa ban keren na kene ko por bangin push lang irang ba Shnong mani la keren ba kini di kesin ba khadu hadin ni te long lot aisa ni ba kumta return te kade ke jing sisa ka no en la ban amo ten re nagalian jong akum MLA na so ban kerpat eti ba to yesa sipor nagalian jong ngan sinsia mentang siben hak ni pe in budin yang kanang ba kam kan state dam dei baro ban pensaro katuk ane la dei ban penun kam no ban peniak no kitu ki jing te ka tu ki bisa jong pat ba ka bala penun kam te kade ban long nam ta ki jing mun toy jong pun ba bubun balak kala bende ki ba hambun gide nang ne Shnong kala bende ni wi di Shnong han neru ha ka ba kan nong jing mentoy nak menta jong pi kum ki nong jong Shnong te ke Shnong Umbuda ke Shnong ka buju ai ke jing trilang na ka por ha ba sorkar ka kam tam ha ke jing dei bat ke jing ai ki jaka ki puta dengan semua subun ni gene ba ha ka bende bat kene ka project ke housing pin semua bahaban yesha support akaba nginum pen slam than ladi kaba long ne kam long ru ngin hab ban yubab kumpulai gene nang ba kan syai ya kador bas nong kam tam mo khi ba ai ya ke cakak bat bangin pen be ka kenja jing ya kendu ka kerpang bat ka department sajisin ngin lek yang namar ba ya ke sorkar ru nam tam pen bit pen biang ya ka funding da pisang idan ni jing ne tai ki ba ka bu jing ya ke sorkar termar ka nginum som thai pat ban budin ya gene ba kadi ban long na ka jing mentoy jong poit ba bobun balang ha ka bade bat kalenti ka ban le cha lum jing tep dengan terpat eng ro Shnong pin pen poi no da ka jing tho ha ka bade ba ka luti ka ban le ha lum jing tep ka jing ya ki chang ki baro ki tip ya ta por liur ban ku ka ni satu ke pin sobha ban pen poi ka we ka sithi pin tho sanga ku mo MLA ya ka jing jerong jeng surok kat no jerong ka ba kumta ter dam kam hi bentip kat no mitar ai ka jerong spa ma so spa mitar no be tho anga ka we ba so we siti ki tho apo orban ten ngan mak la no wala ai ban bu ka jing penmang ya kini ka bede bat ka ka sisi motorable road ka di bende ka sisi motorable road ka ban halai la simen kan kamne kan kam scam ban sup hi ban le banwan ti pin tho artali sekretari waswer ki kan mau kata ban kawe tho sanga kecu itu subjek ba kawe tho chapo orban kumbo phijule ki we application ke na ka bata bikin sutu na no ban panmang kan sapan bek ta kalian jonga hakini ki long kemi
Tersuam gin poy ke application ke jong phi ngadon ke jing ai jingmut kendiat halor gani. Kani ke kerteng ke seng long kemi maru hadin ba ka kasihil autonomous council kila pas ya ketu ka anyan cebet ketu kenal ke hodo. Ka wede ba iseng kente ke jing itu ka an ya ka seng kente ba ke seng samla ba ke ikhtiar garang ba Shnong. Kawadang perbenapat bah te madan follow haka kat sau tarik Januari jom nim snap anjar pusan. Haka wede bat gejing itu ka jing itu ka sokar ni gejing penrung apo ka an ya ka ikhtiar jom ka seng kente. Pia bi ong seng long kemi kamot tang yaki kemi. Ki kemi. Habing ong seng kente kamot ka kentup ya baro. Na duk di kelung di kena te kumta ter te ka kentup lang ya baro kani ka kedeng hawi ong seng kente kamot ka kentup ya baro seng long kemi te kamot gade yaki ka kam tho yaki long kemi tip pide ni phim saude ya kata te lada la ban lada phi kata di jing ai jing mut ki jong ala de saude shim lada phim saude te kam le kata tang bolong ki mabun ki Shnong ju ai jing mut kum ta hi bolong ba bale phim bu no na ka seng kente Shnong ka de ru ka ba la itu da ka an ka don hapo ka ak ita ikerteng seng kente seng samla kide ki ka muhor ka ikhtiar ka jong phi ka de ka ba la itu da ka an kumbala itu e jong girang ba Shnong ta mag district council la depan pas ka ka an te la da pisnu de ini ikerteng te kata ka syong phi senangnya bicar senang penwandur phi ya ka kerteng e jong ka nang bahkan kan long inklusif kan kentup lang ya baro ki kente apo jong ka seng ke jong pi na du ki ba nang ret ka du samla du la temen adu ki ba ekon jong ekon re ekurim ba baro ata tela kentup lang baro nang bahkan long kan kentup lang ya baro nomor ba ka seng kente te kata ka di ai jumut jong ai pi kumju ro ka seng samla Shnong la dadon lada kadon kidi ban nang penklan cu e seng samla na ko na baki kidon ki jingarap nang ni sakmat anta ke si council kadang penkrek kadang pas itu ka an ke principal ak kadang penkrek se ki rules menta na ko ta ban nang penklan bor cu dor bar Shnong ki seng kente ba ki seng samla te pin sobha ban nang long ki bala krek rupa na ko ta no ban nang penklan ki seng ha ka bidi ban ke ka application jong ki seng long kemi ne ko pla ai pila sign hane pila untuk ka jaka hano muchne bi hano yang tahu le hamar hano jano kin select idon arla jaka ba tahu jaka le yang mamadan mang balong sering cuma ke Shnong banai mang balong gumtu dengan jur jenglut mamadan lupa dengan duna jenglut klein kam entah long jaka la da benjo di Umbuda ada Shnong ke Mamadan ngit skam ki jaka go bun bayo pi da go wat ke Mamadan kenang ba ngin sub ban ai jing rap ipi namar ba to ban ne e kani chisin ai to ise yo la re mar ka ying ngatrai ha ba kwa pi ga ying chun kwa ga ying ga ban dung da ka slap ma la ga asam tai balong ni slap RCC te ka jinglut kan bun hi la se ban ai bun yo la ban ai chisin ai te kan hab long face wise te ha ka bede bat kani pi hab ban pentikana ga dulir ga jaka ga jong phi maru menta gi skim ki la strict bahai gi skim chisin mengina bu tin jawab order ka de ban don ga dulir